Nyarong apa dan? Oi besar. Ada, tenat tu. Dia kan ni fimut ban boyu kan ni. Mudbu top besar. Oh. Dan kam ban nyat rong. Kani kadi ka jing shisha ba. Ladam nyat rong kani kanar kan sasarang no. Nada kadi ka dieng ru ka khanyang kan sabam kan sapot. Hamtam habayo sngi hamtam habayo ya ka Tadeng ta don kam ban nyat rong bat Ngangai pidon try ka kanar ka ba empat nyat rong? Kadon badon? Kadon besar hai. Kano? Oh, Kene handi besar kan. ni. Ah. Ini kedai jing shisha. Lafim nyat tekan longum ni ang? Oi besar. Kan sarang. Kan sarang bat kan salut do besar kene kanar. Kada Islam ni kene sarang. Ini kedai jing shisha balada. Mdon karong kabamut hi kan sasarang kum kalong kani. Tegemut ya kani pihak ban shoot series. Oi besar serius. Sai primer, Ai primer. sai karong. Kan tapat sai karong besar. Okey. Ya jingmut deh nak kani. Oi besar. Bagata kalong ba ka jingem ka jong ubriru lada kalong be tangum kani ganar. Klem ka primer, klem ka rong kan sasarang kum ni. Ka jingem ka bakan jadok jungi ka wi gasngi kan pot kum ni. Ka jingem bakan jadok jungi ka wi gasngi kan sasarang kum ni. Badeng talada mdon ni ka primer, mdon ni ka rong. Kan sasu jat ai kan sasu do ai bat suki kan bam kan ni bat kan satelot bat kunta kan sajat. Tadeng ta ka jingem ka jong ubriu ka jong iru ngasung thu lang ba kan ni ka nuksa. Kan ni ka jing sarang ka kran ni ka pop. Abadon ka pop ka sarang bat lada kata ka pop lada kadang yang ni sa ka jingem ka jong ubriu. Kata ka pop kan bam yau tau ubriu bat kan sa penjat yau tau ubriu. Namar ka bainong jong ka pop kalong ka jingyap ong ka ktin ka jong ublay. Tadeng ta kumba kalong kani kanar ka basarang don kam ban pen khoi ye ka bat haba pipi pediang yu Jesus Christ ko munong penem utrai pen khoi ye pi da ka jing sat ka om ka ktin pen khoi ye pi da ka snam ka jongu bat si sien hi bo utrai pen khoi haba pen khoi am tang bo pen khoi henrei pinyo kup no yu Christ sa ka jing im ka jong pi u Christ ulong ngum kani ka rong bat lada pi don yu Jesus Christ kamut ho yu slap ula banwan ka sngi ka la bandai henrei kata kanar kan yai thamai bat kan yai ne ru hoi kanar kala bandu no andre ka jingem ka jong priu lada don yu Jesus Christ u Jesus wong along mga kalenti wong along mga kata ka jing shisha ba ka jingem de tadeng ta lada ngi don yu Jesus Christ ka jingem ka jongi kumba kane ka rong ka kup ya kane kanar kum ta lada ubriu ukup yu Jesus Christ ula kup yu ta ubriu batmai ula kup ya kata ka jingem ka babam jikut tadeng ta onom jat shu la no ru ta daw tin ke jong blai kong yonis lai khat reu kong na ba bleu e kata kata ke prtheu ai tino le jong khon bala kamar we we banget hu onom jat shu an rei on yo ya ka jing em ka babam jikot kom ba kane kanar kan yai ne kom ju ka jing em ka jong breu how Jesus Christ kan long ka ba yai ne ba ka jing em kan long ka jing em babam jikot tadeng ta la da pidang sa marwe la da pimpat priang yu jisu ha ka jing em ka jong pi la da pidang don ha ka pop tadeng ta ka don kam ye pi Bapin pediang no yu jisu yo baga jingim jong pi kan sarang kumba sarang kene kanar yo baga jingim ke jong pi kan jot no kan lut no bat kan kut no sendan shabam jikut ka ktin jong blai ka ong tau bet aka do un yo at ya kata ka baput reu tau bet au men sim un yo ya ka jingim bam jikut tadeng ta bet ya la di nget ka jing bet ke jong pi ka de kata ka ba pi nget ya kene ka kubor ka pi asngo men ta ka sngi la pila pediang yu Jesus Christ kum nong penem ka jingim ka jong pi kan long ka jingim ka ba yai ne shabam jikut tadeng ta lada pidang artatin pediang no menta yo ba pisarang tadeng ta ngala yelap hari tu kiwi pat ki series ka ba ong ba wat pelang ya ta ka spa ka jupia ni khando ba ka khnyang ka sarang ka ba bagi nong tu ki penpai ba begitu ta gede kata ba lada ka jingim ka jongi ngi pelang ni ka ha kata ka ba kenja do jisu wat pelang ka spa jupia ka khando ba ka khnyang ka sarang ka ba bagi nong tu ki penpai bat gitu ba gede kata lada pi pelang ya ka spa ka jupia ka ba kenja do kumba ka sarang kanar kumta ka jing im jong piru kan sarang bat kumba kata ka ding ka bam no ta ka khnyang ka jing im jong piru kan long ka ba sha bam no da ta ki khnyang bat hang ta khin chublai ka ong ba unong tu wan pen pe ba utu unong tu hi du syaitan buan pen jot ban pen pe bat ban pen rem ya pi shabam jikot tadeng ta la da pi pediang hiu Jesus Christ ka ni ka sngi manta kumba ka long ni kanar ka bla airong kala thmai ba kala itnat bat kan ne ru kumta ka jing im ka jong piru kan ne shabam jikot kan
telada pidang long kum kani ganar badang sarang badang sa kum ni tang ganar sudah pediang no Yesus kani gasngi o Yesus on site on ko ya pi o pinyo kop ken Jesus Christ hagadur ka jong uhi hagadur jong ka hok ka jing khoj ba ka jing sisa fi kop yu Christ pinyo kop ya ka jing khoj pinyo kop ya ka ta ka jing long hok ba ya ka ta ka jing long sisa ya tau bri ba thamai ken ngakwa ban dwai nam ta jong pi wan mar ta tien ban pediang yu Jesus wan mar ta tien wan pen apru yu trai nama udang khot ya pi ba kwa ya pi ba pin yo kup ya ha ka jing im ka jong pi ba ngai sin pila yo kup yo Christ ka jing im ka jong pi ka long ka jing im ka ba thamai finom babi lano no fin long ka jing im ka bla ker khu kan ngini dwai ni ka por ka ba menta trai ni ka por nga aingo imen ni khubor ablai ba nga dwai ni ker khu ini ki khon ki jong me trai ki bampat pediang ime han ka ni ka sngi ko trai ki le sngo ni ka khubor ba ki don ni ka jing angnot ban pediang ime ki sngo tho ba ka jing im ki ka don ka pop ki sngo tho ba ki sate sha khom ha ka bor jom baman u ba luti u ba penjat ya ki try baki pediang yeme ko konat ke sarang joka pop ke khoj no kita ki khnyang joka jing penjat baro ki lait no ba try ngatip ba memelong ublei ba thau thamai ba pen thamai ke jing im jeni khon ki jeme ka babel ka ong try ba kitin jeme ka ong ba kumta la da ei udan ho kres long jing thau ba thamai ki barim ki la do no akmi ki jalong thamai phi na do man ta gaski phi long ki ba khoj phi na do man ta gaski phin long ken kita ki ba hok na do man ta gaski na mar phila pediang yu chisu phin long ken hallelujah kita ki breu ki ba hak bat ki ba khoj bat ki ba shisha ha khamat jong trai ngai ngo me try Jesus ba ki khon ki jong ki pediang ye me ga ni gasngi ba ki la kop ken you Christ sa ga jingim ga jong ki hallelujah ba try ngai ngo no ni gasngi ki ki barim gla le no akmi ki jalong ki ba thamai ki ba la kop ye me ba kin yo e ga jingim ga bam jikot ba ki la bet omen sim kin yo e ga jingim bam jikot na mar malong me ga try ga jingmi pat ba ga jingim ga bam jikot nga duai nga ker khu ye ni ki khon ki jam me try hallelujah kaburam jingu ngi asheme melakar khu yagane ka khubor gane ka step mani ki khon ki jame try kini long thamai kini ai pharnai ro halagasngi nam ta ka buram ke jame akateng Jesus ngadwai amen amen ngi aba phila pediang yu try tadeng ta ba pin haban maintain ro ma gane ka nar haban khoj de gan ran kam ye phi ro bani pen khoj man lagasngi padeng ta ba phin pule ka tin ka jong blai ba phin ngai dwai ro man lagasngi pulut por bo try bangangai hi haba phi don ba utrai ke jing im ke jong phi kanai thamai ke jing im ke jong phi kanai pharna hela ke sngi nam ta ka buram ke jong ublai ke jing sung long kat bat phi kublai shibun bala da fidan kamru ya ki jing duai ke jing slok pila on phone na ke number ya ke screen ke jong phi try kar khu ya phi ba ngi don ne no ke sngi ba ar hadu ke jan jong ke yo kublai shibun amen